La ja. Oh. Wow, shai, shai, poi, shai, shai. Man. Wow, wow, wow. Ndai re, lei lei re, chal. Te paralok mynta nga la poi ha kane parking. Lei shane sha thaiñ shnong Mawphu. Te ngim lei sha kawei ka wah. Te ngi don tang ar ngut, hynrei ki jingïakut ngi kut haduh saw san ngut, hynrei ha last ngi poi bad tang ar ngut. Ni dei u John. John. Ba ju shait ïalam briew, te mynta sngi ïalam ïa nga. Te next time da kwah ïalam. Hooid. Ïa phi ruh te sa ong. Hooid, katba, hooid, sa contact, ngan sa bun bar phone jong u. Shane jaka ruh sa ïalam u hi, lada don kwah. Te nga tharai ka jngai katno kynta tharai, katno, katno. Kynta ba ïaid na, ba ïaid. Ba ïaid, ba ïaid. Ba ïaid mynta ne stai. Hooid. Kam jngai hapoh shi kynta. Hapoh shi kynta ngi hap ïaid mynta te kaba shong. Ka jngai kaba shong ka. Ka jngai kaba shong scooty. Namar ngi wan da ka scooty te ka thlan ha ka tdong. Pynnoh. Te namar ka pynnoh bad ka turning palat. Hynrei da kali te nga tharai thait tang nongñiah kiba shong te ki aram. Hynrei u nongñiah pat u thait. Thait i ba mala, thait. Kash namar na u lum, u lum ba jrong. Sha? Tei u lum am ngam pyni phi. Phi inem utei u lum. Ka lynti ka long zigzag beit. Ta ka daw ka kham eh hi, lada sniew lei te jynjar bha. Tang shu don bok ba ka lynti ka bha te ka kham aram. Ba ïaid shane kane ka shnong ka la develop hi, ka la don kumba nga kylli mynta. Ki la don kumba 200 tylli ki ïing tharai ban ïa ka shnong jong nga te la develop kane shibun. Hai. Kong. Te mynta ngi dang sah kut hapdeng shnong hi, ngi la jan kut shnong, ngi hap hiar ïa ki khlaw pat. Shawa. Ka jingshit ka la sdang bad ngi la poi ïa kawei ka wah. Hynrei hap cross lyngba kata. Lada kumno kumno shim por ïa ngi shi kynta. Kiba kham ïaid stet, kiba ïaid suki te nga tharai hapoh 2 kynta buh kylluid. Bad kata ym tip re, ngin sa batai shibit da la poi shatei katno baje, katno kynta ka shim por ïa ngi. Wan shet ruh ka la ler. Don bad tei jingkieng hyndai tang ba ym long shuh mynta. Ngi ïaid, ngam tip re ïalam sei, nga pat tip re. Ïaid lyngba nangno. Paralok, peit ka lynti. Hap ïaid kumne. Kiew op beit. Te ki don hi jaka ba long madan kiew, madan kiew. Tang ba ban leit hi ka jaka ba stai, phin ym ïoh ka jaka ba jan. Ni soh mynta lada phi wan por soh nga tharai phi la ïoh ban tuh nangne. Lada phi dei u nongtuh. Te mynta te ki dang thung, u dang rit. Pat long re ban tuh namar ym don soh ei. Te lada phi dei ki nongtuh te phi wan por soh, phi sa ïoh. Tung tu phi lah ban ïohi ba trekking to Umblai Kongkhen Waterfall. Kor Shongthait, Umblai to Umblai Kongkhen Waterfall distance. Kine ki. Kine phi sa ïa pule hi hangto. Kiba dei Khasi, te ki bym dei Khasi te phah translate ha mano mano ba dei ki dos. Mo. Te chol noh, tharai phi la ïa. Ayu. Te ngi mynta ngi la poi hangne ha. Marsteng. Marsteng. Kane ka jaka ba ngi ïaid mynta. Shnong Umblai. Ka la hap sha ka Umblai. Ma. Ka jingshit ka long kumne harum. Por tlang, ngi la por tlang, phuh syep, namar ba ka jingïaid ym dei shuh ba ïaid slow mo, ngi la ïaid. No, no, no. Marathon. Ban kong shuwa ba ngin poi kata kaba mut ïalam. Hangtei harum ka don sliding mo, nga lah batai. Oh, ïaid te kumba ïaid nang buaid. Oh, ka rong, oh. To ki lyngthied, ki jar, ki jraw, ki ei, ki. Oh. Ym long shuh ban bat shiliang kti ta ka daw hap bat tang shiliang kti. Shuwa ba phin poi. Oh, ai rong noh une u dieng na ban ïa ïoh. Ai rong noh une kat ki paralok kiba wan hadien ïa ïoh lem une ba ïong. Mo ïoh ma. Oh my God, ka um te. Wow. Just looking like a wow. Jaka shongkai ruh best. Jaka shongkai best, jaka ayu tip top. Just looking like a wow. Jai jai kum ka eriong he. Oh, ler tu ngap. Oh, paralok. Oh. Woo. Kam da jngai re, oh, ap ngan pyni phi ngi poi katno minit. Nangte ne. Ngi poi 40 minit nangte ne. Te kiba kham stet shuh shuh te nga try. Kiba kham stet shuh shuh nga try kim ap re 40 minit. Wat ma ngi ruh ngim da ayu than. Te ngan hiar sha phi shapoh ngan pyni phi. Tang ba it's dangerous. Oh ma. Wow. Wow. Shano. Oh. An, te nangto. Kano jingïakynad. Te ka shong sa phi pat. Te ka wa koi te. Just looking like a wow ke. Best palat, eh. Oh, jaka te best palat. Ïa kito kiba sngewtynnat ban wan adventure. Oh. Thank you. Begin jigi mynta thoi. Mut leit slide nangtei, um hiar nangtei. Nia. Siew la ja. Oh. Jai jai ei, jai jai ei. Ïa, shano, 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 wan, wan. Wow, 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 wow. Wow. Welcome to Umblai. Wow, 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 shei, shei, poi myntoi, shei, shei. Wow. Wow, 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 shei, shei, poi myntoi, shei, shei. Wow. Wow. Oh my God. What a beautiful. Yes. Sei mau le. Ini. Oh, kita le. Leo le sita. Jadi, oke, oke. Oh, ka khriat. This is Umblai. This is Umblai, man. How beautiful is Umblai. Ka ptuit ka mau. This is mesmerizing Meghalaya. So you guys, if you want to visit, please come. Please come. But it's very beautiful and clear. Yeah, but do respect nature. Yes. Don't make this place dirty. You come. Oh, water is so cold. And you can contact us. We will help you. If you want this hidden and offbeat place, you can contact him. Him. Him, not me. Him. Wow, he's strong, man. One clear. Wow. La pang ka tdong. Wan, wan, wan. Ah. La shu leh. La kut tu. Da hap pat nangtu ruh paralok. La kut hi jingim sha thied jlang. Kriat ba. Woo. Woo. Vlog ngi la. Vlog la i. Ka jingjngi. Ngi ïa kynduh para banu pyrta hi tharai hangne. Tam kham ler ni wei ïa nga te. Saba. Saba. Enjoy pyrta. Te hynrei ka jaka ka itynnad ha nga. Ka shong phi. Te rong itynnad. Te lada phi kwah sa ïa wan. Mo. Te nangne ngin leit sa kawei ka jaka tang ba kata ngam tharai shuh ba ngin jngi. Ngin shu leit peit kumto. Dih duli ban ïoh energy khyndiat. Woo! This is Meghalaya, bro. Te paralok, tang kane ngin ïa pynkut noh namar ka por ka la miet, namar shane ym long ban slem than. Namar ngi la ïohi hangtei ka signboard. Te ta ka daw, te tang kane, khublei shibun, ngin kynduh pat ha kawei ka video jong nga ma.